Play Pibaro, Ipinang Subhai Pi, Sakit Kami, Bagi Kubor, Baman Kasmi. Kanong yalam katma urang li ka kong Angela rengat kala kam baka jinga ki jong kinong bela kala urlong menta haki arteli kimat bat kintup ka wei ka jingrai ka sorkar ban bo iki helpline number ya kinong bela bat ka wei ka jing job ka day halor ka jingrai ka sorkar ban ai kau ration ya ki bampat don ration card ru ki bia kendu jing hakani ka jing khang dam namar ka jing shakta hau covid khat khandai. Paralog, mentakes ni ko on lam atli ki khubor ki ba smutanat ki bede ki jing job dong ki pai ba bat ki ba penpa ba habangi wan lang ha kanu ini ok hi usok ka jing job wat lang idang ya khun ya ka khlam bat ki jing ki ba bun ndai ha pedeng ka khlam ni lek ban ya wat ya laki hok bat pikin mau ba mentala la tayo bangi wan chapi ban ong hato kat nungut na pi kiba sarkar mention senam kapular ban ai kutu kucing kersan yaki nang belasi kat nun na pi da yo bat ni pet ya kalis bayo RTI bat nang tungi syem babon kam yo lut ne ki dan ba kam yo ai bat ni kam song thai kat badang wan kerteng jong pi ni dang pha yaki tu kum ki complain sya ka sarkar bat menta ni la yo sakwe ka jing job kata ka balong bangi dawana sarkar ka to kapor hi baka deban bu kanja helpline khnang bak tu ki breu ki ba apply menchim snem ba klammi kerteng ki ba mi kerteng ki ba kham yo ka pisa ki yo ban phun direct shak sarkar ban pentep ndai te sho menta ngok komen ba ni nang ye tap ki complain ndai ka sarkar ru kala ai kerpang arteli ki ki phone number menta ba ka ong ba kinu kinong bela ki badon ki grievance ne ki jing mo bat kani ka kentup ru ya kitu badon jing hakaliang bak sampat yo kani ka pisah bak kular mancim senam pila ban phone hakini ki artili ki number mo ti ngap hangan ai kini ki number ka wei ka long ka landline number 0 line riu sao r san not I wei r sao sakawei pat de ka mobile number kandai line riu r I wei new Nriu, Lai, Nriu, Not. Pila ban phone hakini ki number hapadeng ka shipho bat sawaji kapo snitre bat kinu ki jing kum kinong bela kentup ya ketu ka jing bumyo bisa menchip senam ngop ha phone bat batai hakini ki number tisa ka wei ru pikin mau nya khun ru na benta u khaw rason ni ong ba kum ka khlam menta khlam yo kan banet kamai Shushu dengim yo ukhaw rasan ngin im kumno ngin bam kumno but halor kaneru ngila apha ki memorandum sarkar ban ong badi ban khmi badi ban ai would you ukhaw ik tu ki badan ka rasan ndai ni tip babon ru kim dan ka rasan ti hakani ru ngila yo ya ka jingjom ba ya kani ngan ong isien ban batai khambia Blai shubon parlong ka kateng jong ai sien thaba general secretary jong kinong di madan Meghalaya Greatest Shillong Progressive Focus and Street Vendors Association. Te hakani ka pandemic ni ka klam bakala wan banjur. Te baru khat ki ngila yo lum jing tip katu bat ni hakini kisni ki bangia lek nga sambam samdi iki parlok para jor ki ba shong di jing di ha madan bat ndai tang ki bat kinong trai bala hati yang brio ro te kan bala naka liang jongi ni la era bat haga ju ka foro ni sutanat ba ni yo dum ki kateng ki jongki na ki ba khamtang ni ki bomdon ra ya ka ration te bat mentale ka ni yo khobor ka babha naka central ba kila pendi ba kakat na halor jongani ka ration te disiru ila IT menta te nganga kentu ba khamtam le ki ya ki snong nang taki seng halang bakher bakin shimkhya bhaya kani bakin yatrai lang khamtam le ya kani ka khlam ngimla ban batai balano kan kut nang bakin ya yo namar kadai ka hok jongki bakin yo khaw udai shini ter kunta alat te ye kitu ki ba mdan ka rasan menta ka sarkar
kan hab I wood as an emergency when issue ya kini ki NFSA PHH cards but baro ki bam dani kita card ki badai hok banyo ki shem jing ki ba duk na ki ba duk tam baro mangi ki nong chong chong ki seng ni de bani rap ban lum ka keteng joki kala adon ko ka form lo bala pan mi EDC ini sa prang kita ha social media but ini de ban po ya kini sha ka office jong EDC nang ba kita ki long geng ki la banyo jing rap ki sa shi sin ru ngan chupen bat kan ka phone number kum ni ba kin kham suk ban kan mau kan ni ka de mentak ki labor ki nong balas ngi ki ba menchem snam ki apply ya ka tu ka hajar sispa bat pro ki hapo ka BOCW san hajar la da fimpat yo phone kini ki helpline bakala sai ka sarkar te sakawai ro ba kat bangi dang yo lum ki kateng la dang sedang ban pha se EDC banga kentu ya ka seng ro ki wi seng halang nadu kisnong ro bakin lum bakin sobha ban pha lam shaki bor district bakin budin ro namar kadai ka hok bakin yo khao ingat rai nak seng joki nong di badan kila ada tap komba sispa tali palat sispa kerteng ngin hab bot din kombi yong shin hindre ngin hab bot din ru wat ya kane ka labor department kala ai ni atli ki number kane ka jing job nomor baki hab bat shim kita ki grievances ni jing jongi hindre ngim dei ban ong bala kut hungtu ni hab long ki ba pe ngot but hadin artayo ngatharai ngai ngidei ban ya lumbiang para mangi ya ka khubor ban pentip ban check ya ki account hatol appoint em kane ka pisa but khanang bangin yo ban biak sa sisin da dakim pat pen urlong kane ka simkula